Lengbang ka jing ring dor ki security force penthei ki len opo Kashmir UID bom ubakhya hadu lai pusan kilo. Lengba ka kamera bala yo ring dor daki security force laong ki report baki len o kila penthei UID bom ubakhya hadu lai pusan kilo. Katkum ka jing kran bat ki polis ki le tho ba uniu bom balawan bread kileno kadai hagi jaka jongka khonmo kabadei ki benta jongka Srinagar. Katkum ki report na po Srinagar liya thop ki pulit bat ki sipai ki la penlong ye ke jing khanra haden baladep ke ni ki jingjia penthai bom bat lengba ke jing trai sitom ke le yo ban khanglat no da ki pulit bat ki sipai ye ke jing thmu jung ki leno ban lech penthai bom ha ki we pat ki jaka ki badei ki benta jung Kashmir ki sipai ki liya thu shu shu baya ka jaka ba penthai yu bom kadan hajan bat ka jaka ba syong ki sipai ka badai ru ka headquarter ka baya jan bat ka Jammu National Highway Kublai Shibon